point kaba khatwei kaba ngin ïa kren hangne ka long ba u Mynsiem Bakhuid u dei u tynrai jong ka jingpynïasuk. Ong da kaba jam. Mynsiem Bakhuid u dei u tynrai jong ka jingpynïasuk. Ainguh ïa U Blei. Nga da kren ïa kane nga sngewnguh palat nga ïa u Mynsiem jong U Blei. Amen. Nga sngewdap ka mynsiem. Bad nga sngewnguh ïa u Mynsiem jong U Blei. Phi tip kumne kumba nga long ruh kam dei khyndiat na nga ruh. Dei ba u Mynsiem Bakhuid u la pynïasuk. Dei ba u Mynsiem jong U Blei uba pynïasuk bad nga ngeit ïa phi iwei pa iwei ba phi don katne ha kane ka jaka ruh. Ngi khlem khroh ïa phi ban wan hangne. Hynrei dei une u Mynsiem Bakhuid uba la trei napoh jong phi. Amen. Ngi ïa kren ïa une u dei u Mynsiem Bakhuid uba pynïasuk ïa nga bad ïa phi, u dei u tynrai. Peit ngan ong ïa phi, lym u da don u Mynsiem Bakhuid ngin ïa long nongshun beit. Hynrei dei namar ba u Mynsiem Bakhuid u trei bad u don. U Blei jong ngi u dei u Blei bymjukut shisha. U Blei uba tip bad uba ïohi na ba sdang sha ba kut ka jingim ka jong ngi. Ha kano ka por ka jong u kpa, phi ïohi ne em, ha kano ka por ka jong u kpa kaba U Blei u synshar da ki prophet lane da ki shakri ki jong U Blei. Kaba dei ka hukum, phi da bakla khyndiat la kut. Ha ka Old Testament. Bad ban pynïasuk hangto dei tang u blang ka masi lane ka lyngdkhur ka paro. Bad hap ban leit sha uto u lyngdoh. Bad lada bakla nangta ym lah, ym lah. Bad hadien kata U Blei u phah ïa u khun. Namar ba u ïohi ba katai ka hukum kam lah ban pynim ïa ki briew, ba bun ki briew ki jot bad ki ïap beit. Dei na kane ka daw U Blei u ïohi ïa kane bad u phah ïa u khun. Bad u Jisu Khrist uba dei u khun jong U Blei u wan ban kñia ban pynïasuk ïa lade ha ka diengphna. U wan ban ïap ha ka diengphna tang ban pynim ïa ngi. Bad kata ruh ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka la dei ka por bad ka la biang pura ban pynïasuk ïa ka pyrthei da ka snam ka jong u Jisu Khrist bad da ka jingïap ka jong u Jisu Khrist ha ka diengphna. Bad ym dei ba u Jisu um lah ban pynïasuk shuh shuh ka pyrthei bad u leit noh sha u Kpa, em, kam dei kumta. Ka dei tang kawei ka daw kaba u Jisu u sa leit noh. Phi tip? Tang kawei ka daw. Hadien kaba u la wan ban ïap ha ka diengphna ban pynim ban pynïasuk ïa ngi ïa ka jingïalong nongshun jong ngi bad U Blei. Hadien ba u la dep leh ïa kane, u ong, nga ngan leit noh ban leit khreh jaka. Haleluya. Khlem dei ba um lah, hynrei u leit khreh jaka da lade. Haleluya. Ka ïing shong neh ban sa ïoh ma nga ma phi. Shna mistri dei mano? Jisu. Haleluya. Amen. Namar ki ong ïa u khun jong u mistri. Oh, haleluya. Phin tip ba ka ïing kaba ngan sa shong ma nga ma phi ka dei ka ïing ba leit shna u Jisu. Haleluya. Phi ju imagine, phi ju mutdur em kum kano ka dei ka ïing jong phi? Ngan ïathuh ïa phi. Da ka ksiar bad ki mawlynnai, ki maw kordor, ki maw jasper, yn shna ïa ka dei ka ïing ka jong phi da u Jisu Khrist. Balei? Namar u la dep pynïasuk. Ka mut la biang katto. Kat kiba ngeit ki la poi ïing beit. Ta ka daw u leit noh. Bad haba u leit u phah ïa u Mynsiem jong U Blei. U Mynsiem Bakhuid un trei. Amen. Mynsiem Bakhuid un trei. Bad u Jisu u ïa shna ïa ka dei ka ïing shong neh ïa bneng. Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 14. Phin pule ïa kata, u ong ba, nga ngan leit noh ban pynkhreh ïa phi ka jaka, bad ha kaba nga la dep khreh, nga la dep shna ïing ïa phi, ngan sa wan ban shaw ïa phi. Ha kaba nga long ma nga, phi ruh phin long. Wow. Great, great, great promise kaba U Blei u la kular ïa nga bad ïa phi. Ïa ka ïing shong neh ïa phi. Ta ka daw ha kane ka pyrthei ngi ïa shna ïing katno katno, ka jingitynnad ba kane ngan ym lah ban compare bad kata ka ïing shong neh ka jong ngi. Barabor u briew haba u leit bylla, u shna, u sher dara, ka ïing teng teng, ka ïing phra teng teng ha ïing thiah khyndew. Namar balei? Shu bylla te, da la kut hap leit ïing noh. Te kine ki paki dulan kiba ngi ïohi, hush, ka ïing paki dulan. Ri ïa compare bad kata. Tang shi tang ksai ruh ym ïadei. Ong uwei u briew jong U Blei un da poi ha bneng. U ïohi kata ka ïing. Haleluya. Ka jingtap ruh da ka ksiar. Peit peit ngam tip. Balei kata ka ïing? Tap te la tap. Jingker ruh shikhat shikhat la ker, ong balei? Ka ïing jong no katai? Une u da peit u phalang beit. Ïohi kata kine ki maw kordon ruh da ki, da ka ksiar ba kine ki maw kordor. Ong U Jisu, katai ka dei ka ïing jong me. Ong balei ïing jong nga pat dep, ong namar ym pat ïalap bha. Katba ngi nang jop mynsiem na khyndew, katba ngi nang leh bha khyndew, ka ïing ha bneng nang complete. Kat phi nang leh, ngan ong kumno, kat phi nang leh mynleh ka khyndew, ka ïing jong phi ha bneng ym lah shna. Ta ka daw sa ong ba ym don jaka. Hei. Namar balei? Katkum ba phi trei na khyndew, nang earn ha bneng. Haleluya. Ha bneng nang complete. Te u ong u Jisu na u briew, peit, tap la tap, ker la ker, ym pat complete namar balei? Nga ong ïa me, leit nangne, trei bha, namar balei? Yn pyndep ïa kane ka ïing. Lym kumta, me lashai me hap shong kumto, khlem jingkhang, khlem ei, namar balei? Me khlem trei bha. To, ka point jong nga hangne kaba nga kren, U Mynsiem Bakhuid u dei u daw tynrai jong ka jingpynïasuk. Balei nga poi hangne? Namar ba U Jisu u la wan ban pynïasuk ïa lade bad u la leit noh ban shna ïa kata ka ïing shongneh. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ha kaba U Jisu u leit u ong, ngan phah ha phi ïa U Mynsiem Bakhuid, uwei pat u nongpyntngen, bad uta un ïaisah. Ong bad nga, un ïaisah. Haei Mynsiem Bakhuid? Don ei Mynsiem Bakhuid mynta? Te don de kiba ong, haei Mynsiem Bakhuid me don? Balei ka balang jong ngi ka dait thah? Balei ym don revival shuh? Ha jingshisha lehraiñ ban ong kumta. Mynsiem Bakhuid u don, hynrei phi phim pdiang. Mynsiem Bakhuid u trei. Don bad nga mynta ruh. Don bad nga mynta ruh, nga sngew ïa ka presence ka jong U Trai, ïa U Mynsiem jong U Blei. Don, namar balei u ong ba ngan phah ïa U Mynsiem Bakhuid bad un shong sah hapdeng jong no, jong ki bangeit. Te une U Mynsiem Bakhuid mynta u trei ïa kajuh kumba U Kpa u trei. Ong bad ong U Blei u trei. U Blei u trei ban pynïasuk ha ka Old Testament. Amen. Bad U Jisu u trei ban pynïasuk da lade ha ka diengphna. Bad mynta une U Mynsiem Bakhuid ruh u dei u tynrai jong ka jingpynïasuk. Haduh mynta, amen. Une U Mynsiem Bakhuid u leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban pynïasuk. U leit na kawei ka ïing sha kawei ka ïing ban pynïasuk. U leit na uwei u briew sha uwei u briew ban pynïasuk. Hynrei don bun ki briew ba kim treh. Phi tip ïa kawei ka jinglong Blei, U Blei um ju force, um ju pynbor ïano ïano ruh. Ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, pyllait ïa baroh, ïohsngew baroh, hynrei kat kiba ïohsngew. Ong kumne ka Baibl, kat kiba don shkor. Kiba don shkor, ai kin sngew, ki bym don sa lehnoh. Te ka daw ong u prophet Isaiah ong kumno. Ha kita ki sngi ngan khot ïa kiba kyllut, hynrei kiba don shkor. Ïa kiba matlah, tang ba kiba don khmat. Namar balei? Kine ki Pharisi, Sadusi, kine ki nongthoh ki ong, ngi don de ki shkor te. Lada don shkor, dei ban sngew hi em? Te dei ki leh arsap te mut kim ïohsngew. Ki don ki khmat. Hynrei kim ïohi. Kynmaw U Jisu na ka gospel ka jong u Ïoannis lynnong ba 9. Ong de ki Pharisi ta, ngi matlah, ong U Jisu phi matlah. Haba phi don ki khmat ruh phi bria te, phim ïohi te. Thoh ïa ka ktien jong U Blei. Ta ka daw U Jisu u pynkhiah ïa uto uba matlah ba kin ïohi. Haleluya. Ka la dei ba U Blei u leh ïa kine ki sngi ban pynkhiah ïa ki jingmatlah, ban pynkhiah ïa ki jingkyllut. Haleluya. Teng teng sngewbang eh, sngewtynnat eh. Hynrei ba dei ban shim syndam eh. Ai nguh ïa u Mynsiem jong U Blei pat, ba u Mynsiem jong U Blei u trei ban pynïasuk mynta. Katkum kane ka ktien ka jong U Blei. Ka Korinth kaba nyngkong ka lynnong kaba 12 dkhot kaba 13 ngin ïa pule kane ka por, kane ka jinghikai ha kane ka janmiet kaba mynta. 12:13 ka ong kumne. Namar da uwei u Mynsiem la pynbaptis ïa ngi baroh ïa kaban long kawei ka met, la ki Jiw lane ki Jentil, la ki mraw, la kiba laitluid, bad la pyndih ïa ngi baroh na uwei u Mynsiem Bakhuid. Amen. Peit, dei u Mynsiem Bakhuid jong U Blei uba trei ïa ka jingpynïasuk. Peit shane sha nga khyndiat ngan pyni ïa phi. Ha kano ka por jong ka Old Testament kaba U Blei u trei, ki ïoh jingpynim beit tang kine ki Jiw, ki Hebrew, ki Israel. Bad ha kaba U Jisu u wan ruh, phi kynmaw ne u ai kane ka commandment ne kata kaba u phah ban ïalap, ong ba khie leit ban ïalap ïa ka gospel, kham ïa leit ha kita ki langbrot kiba la jah na ka ïing sem jong ki Israel. Te ka mut kiwei pat, te mut wan ïalap ïa ka gospel tang ïa ki Israel. Te kiwei pat. Te hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, hadien kaba wan u Mynsiem Bakhuid, la ki dei ki Jiw ne ki dei ki Jentil ne, ki mraw ne kiba laitluid baroh, kat kiba sngew ïa u Mynsiem Bakhuid, ki ïoh jingim. Haleluya. Dei une u Mynsiem Bakhuid uba pynïasuk. Peit u Paul u ong hangne, shai kdar ïa kane ka ktien jong U Blei. Da uwei u Mynsiem la pynbaptis ïa ngi baroh ïa kaban long kawei ka met. Ong ma nga, kawei ka met. Kaban u trei ïa ka jingpynïasuk lane u trei ïa kata ka unity. Une u Mynsiem jong U Blei, la ki Jiw, la ki Jentil, la ki mraw, lane kiba laitluid. U Mynsiem Bakhuid te u pynlong kawei. Peit, ngan pyni ïa phi sa kawei. Shuwa ba ngan sa ïaid shakhmat. Ha kato ka por kaba U Jisu u ïap ha ka diengphna, phi kynmaw ne em? Ha ka por kaba la sahnarphna, shuwa ban sahnarphna ïa U Jisu Khrist, nga la pyni ïa phi shisien ïa ka tabernacle. Ha ka tabernacle ki don lai tylli ki bynta, mo? Ka don ka phyllaw, ka don kane ka holy place, ka don kane the most holy place. Ka long kum kane. Kane ka jaka ka hangne ki ong ïa kane ka jaka kaba kyntang, bad hangne la partition hangne, partition hangne da kane ki jaiñ sawpthuh hangne. Amen. Bad ha kane ka jaka, ha ine i bynta la khot ïa ka, ka jaka kaba khuid tam. Kaba mut ba ha kane ka jaka kin ïoh ïeng beit tang ki lyngdoh, ki paidbah kim don jaka. Bad ha kane ka jaka kaba khuid tam lei te, tang shisien na ka shisnem une u rangbah lyngdoh un leit shisien shisnem da kaba pynkhuid bha ïa lade. Ha ka por kaba U Jisu u ïap ha ka diengphna, mar kaba u aiti ka mynsiem, ha ki kti jong me ko Pa nga aiti ïa ka mynsiem. U la dkut mynsiem. Bad ka Baibl ka ong, kata ka jingkah na kata ka tempel ka la kat arliang wak. Amen. Ka dak jong ka jingpynïasuk. Khlem ong shuh tang u lyngdoh, khlem ong shuh tang u Jiw u Grik, baroh kat kiba ngeit ïa U Jisu kin ïoh ïa ka jingpynim. Amen. Haleluya. Bad u Mynsiem jong U Blei mynta u trei ïa kane ka jingpynïasuk ïa uwei pa uwei. Amen. Ka jingpynïasuk ïa uwei pa uwei. Une u Mynsiem jong U Blei. To ngan pyni ïa phi hangne. Khyndiat ba ngin sngewthuh hangne. U briew uba la kha pat, ka don ka jingïajngai bad ka jingïapher bad u briew u bym pat kha pat. Amen. U briew uba la kha ha u mynsiem bad ka briew lane u briew u bym pat kha ha u mynsiem, ka don ka jingïajngai, ka don ka jingïalait kaba khraw bha. Peit, nga ong ïa phi, u briew uba la kha na u Mynsiem Bakhuid u sngewthuh beit ïa kane, u kloi ban ïasuk. Amen. Hynrei u briew u bym pat kha, la bakla te la bakla. Dei ne em? Ban ha ngi phi bakla ym long. Ïa sngew ma. Namar balei? Pat kha re, dap tang ka doh suda. Hynrei ïa uba la kha ka don ka jingïapher. Peit ïa ka ktien ka jong U Trai shuh shuh. Na kajuh ka shithi kaba nyngkong sha ki Korinth ka lynnong kaba 2 dkhot kaba 15 ka ong kumne. Hynrei uta uba kynja mynsiem u bishar ïa kiei kiei baroh. Hynrei u hi um don uba bishar. Peit, ka ktien ka jong U Blei ka ong, uta uba kynja mynsiem u bishar baroh ar, ong baroh ar. Peit shane sha nga, nga tip phi kwah ban thoh tang ba nga ruh nga kwah ban pyni. Haleluya. Ne u briew uba kynja mynsiem bad une u briew uba kynja doh. Ka Baibl ka ong une uba kynja mynsiem u lah ban bishar ïa kane kaba kynja mynsiem ruh u ithuh beit. Bad lada u bishar ïa kane kaba kynja doh ruh u lah, namar balei? U dei uba kynja mynsiem. Hynrei uba kynja doh u bishar wat ïa kane ka doh ruh um lah. Bad na ïakren ïa kata kaba kynja mynsiem. Namar balei? U khlem ithuh ïa kata kaba kynja mynsiem. Ta ka daw ka benefit jong u briew ba la pdiang Mynsiem Bakhuid ka long bot. Amen. Ha kaba kynja doh, ha kaba kynja mynsiem. Haleluya. Phim sngewbang. Ki briew kiba kynja mynsiem ki ïohi kaba kynja doh ruh ki ithuh ba da leh kumto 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 ka wan kumto. Bad kaba kynja mynsiem u da leh kumto kumto ruh ka ong to leh kumto kumto kumto, shibit leh kumto. Hynrei kaba kynja doh tip leh kumto kumto mar. Namar balei? Ka ktien jong U Blei ka kren. Ba kynja mynsiem u lah ban bishar baroh ar. Kaei kaba nga kwah ban ong, une u briew uba kynja mynsiem, lada don kano kano ka jingbakla, la ka don ka jingïadei kaba bad U Blei ruh, kane kaba kynja mynsiem ka bishar bad u kloi ban ïasuk bad U Blei. Bad lada ka ïadei ha ka doh bad ki para briew ruh, lada ka don ka jingbakla, une u mynsiem ba shapoh u la kren bad u kloi ban ïasuk. Ka daw kam dei na u, dei mano? Mynsiem. Ong ma nga mynsiem. Dei na kane ka daw u mynsiem u dei u tynrai jong ka jingpynïasuk. Haleluya. Dei u tynrai jong ka jingpynïasuk. U ym kwah ban ïalong nongshun u mynsiem jong U Blei. U ym kwah ban ïalong nongshun bad no bad no ruh. U briew ba kynja mynsiem u wit lada ïalong nongshun bad ki briew. Ne nam. Phi da duwai ka ïeng hangne khmat kata ka pop. Wit sku kaba tap da ka blanket tlup. Ne nam. Phi da don ka jingïasngewsih bad no bad no, ka jingbatnud bad no bad no, ka jingtei pop ïano ïano. Ha ka por kaba phi duwai ka wit. Ta ka daw u Jisu u ong, leit shuwa ïasuk shuwa, ïeh kata ka jingkñia jong me, ïeh kata ka jingleh blei jong me hangto. Mareh ïasuk shuwa sa wan. Namar balei? Kawei ka wit sa kaba ar U Blei un ym pdiang. Ta ka daw uba kynja mynsiem u kloi ban pyndem. Tang ban ïoh ïa ka jingpynïasuk. Haleluya. Hynrei une uba kynja doh, namar balei? U pyrkhat beit ïa ka doh, pyrkhat beit ïa ka burom, ai ba un jop ma u. Um ju nang ban pyndem. Um ju nang ban pynrit. Namar balei? Ka doh. To ngan pyni ïa phi da ka dei ka ktien ka jong U Trai. U briew ba kynja mynsiem bad ka don ka jingïapher jngai ba. Ngin ïa peit na ka Samuel kaba nyngkong lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 5. 24 dkhot kaba 5. Kane ka dei ka jinghikai kaba khraw bha. 25 dkhot kaba 5 kaba ong kumne. Hadien kata ka dohnud u David ka la dung ïa u, namar ba u la ot noh ïa ka rmiang baryndi u Saul. Mynnin mynsngi U Blei ka nang kren ïa kane. Mano ba la ïohsngew? Ka kren shaphang u David. Ha kane ka por, peit shane. Ha kane ka por u Saul u beh ïa u David, kynmaw ha kata ka por ba u leit shong office nto ma. Hynrei une u David u dei u briew jong U Blei. U tip ba u beh u briew ba la sleh u Saul, la sleh syiem ne u. Hynrei u David u khap ïa kata ka jaiñ. Mar ba khap tlak, por mut ban khap kam pat treikam. Mar ba dkut thui, kane ka jaiñ ka jong u Saul ngak ka wan ha ka mynsiem jong u. Kane ka jingïatiplem. Haleluya. Peit, peit shuh ïa nga, wat pat nguh. Haleluya. Mynta peit mar u khap nangne te, mar ba khap tlak. Oh. Ong kine kiba don bad u David, dung, dung, te sum ong tu hi, pliap ong tu hi. Rim u bat jngan tang ka mynsiem. Mar balei? U la ktah kti dei. Phi i ïa ka jinglong jong ka Baibl. Ka Baibl ka ong kumno? Ïeit ïa u nongshun. Haleluya. David u khap te tlak. Ha ka jingshisha mut shu ai sign balei kumno ym tip David ne pat de. Mar ba u khap ka ktah ka jingïatiplem. Kaba mut ba ki khun jong U Blei kim dei ban ïa phai kylliang. Ïeit ha U Blei, Rom lynnong kaba 12. Ai lad ha ka kti jong U Blei ba U Blei un pynhiar kput. Ym dei ba ngin pynhiar kput. Amen. Dei na kane ka daw balei nga ong kumne, namar ba u David u dei u briew ba la kha ha u Mynsiem. Uba la ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Dei na kane ka daw haba u ktah kti kiwei ka don ka jingïatiplem, ka dei ka conscience ka jong u ka trei u. Hynrei u briew ba kynja doh, phi da dung na u sum ruh kam don jingktah ïaram. Dei na. Ne, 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 lin beh ïa nga. Wan, wan kumta. Hynrei ïa une u briew jong U Blei tang khap ïa ka jaiñ ruh ka la trei ka jingïatiplem. Kaba mut ba U Blei u thaw ïa ka lad jong ka jingpynïasuk. Phi i u David la katno sien u thaw ka lad ban pynïasuk, namar balei? Ba u David u don mynsiem jong U Blei. Hynrei u Saul pat u ïaid beit ha ka doh. Phi ïoh ka nuksa kaba bha hangne. U David u trei, u Saul na ka doh beit. Ka bishni, ka pihuiñ, ka sngewkhraw. Hynrei u David u tyrwa beit ïa ka jingpynïasuk. Hei, bym treh leh kumno. Ta ka daw u David un ym mlien shuh. Naduh kane ka sngi u khap lyntu ha ka dohnud jong u Mynsiem Bakhuid. Balei? Balei me khap? Ta ka daw kine kiwei kiba don bad u David ki khlem tip ïa ka jingktah, ka jingïatiplem jong u David. Ki ong dung, pynïap ïa u hangto. Hynrei u David pat um lah jngan tang namar balei? Ka jingïatiplem ka la trei ïa u. Ni phim don kumta, he? La shah wan Bible study hangne. Ïakynduh briew. Mo ïa kine um, ïoh se ha ïing. Ïoh se. Phim jnang. He? Ka trei beit ka jingïatiplem haba u Mynsiem Blei u don. Beit ka dang ïa phi beit jong Blei. Lada kam trei, hap kylla ba mut. Lada phi leh kano kano kaba sniew, ka jingïatiplem jong phi ka ïap khah khah. Ka mut hap kylla ba mut, ka mut ym don Mynsiem Bakhuid, don tang ka jingbha. Hynrei ynda don u Mynsiem jong U Blei ka jingïatiplem ka trei beit. Beit u Mynsiem jong U Blei u trei ban pynïasuk. La une u Saul une u nongshun, hynrei u David u thaw ka lad ban pynïasuk, ym dei ma u. Mynsiem jong U Blei uba trei hapoh jong u David. U ong, peit kane ka jaiñ te me nga la khap ha ka kti ka jong nga. Me beh ïa nga ban pynïap ïa nga. Ngam dei nongshun, lada jin ba nga dei nongshun nga la pynïap ïa me. Ha kane ka jaka hynrei nga khlem dei nongshun. Namar kata, ah Kynrad, nga dei wei. U Saul, u David u khlem pynphai kylliang da kaba sniew. U leh da kaba bha tam. Phi i wat hadien ba u Saul u ïap, hadien ba u la ïoh ïa ka khet ban bishar u David, u wad ïa ki briew jong u Saul. Ong ïa ki shakri jong u, wad ïa ki briew jong u Saul. Ym don shuh uwei ruh, don sa tang uwei, Mephibosheth. Kynmaw, Mephibosheth ruh ha kano ka thma u dang khun lung, kato ka nongbat khun ki ïa phet ïap na kano ka thma, kum ïoh ur pynhap ïa u Mephibosheth, u dkut ka kjat, u dkoh bad ïa uba dkoh ruh u David u wad ban leh sngewbha. Peit, ki briew kiba kynja mynsiem ki pynphai beit da kaba bha. Hynrei u leh da kaba bha. Phi kynmaw ha kano ka por ba phah ktien ïa u David, Mephibosheth wan, une Mephibosheth u la khynñiuh. Nang mut ba u sa pynphai ïa ka jingleh beh thong jong u kpa, u kpa ïeit jong u. Mo? Ha? Hooid. Hynrei u nang sheptieng u David, u ong ïa u Mephibosheth, wat nym sngew khynñiuh, ha ka miej jong u Kynrad men bam ha la ka sngi. Haleluya. U leh da kaba bha, namar balei? Don mynsiem. U mynsiem u trei beit ïa ka jingpynïasuk. Haleluya. Haleluya. Mynsiem U Trai u pynïasuk hangne ka jrong kane ka ktien jong U Blei. Kaba nga kwah ban kren mynta shaphang kane ka jingtrei ka jong U Mynsiem jong U Blei. Ngan pyni kham kloi kham speed ha kane ka por kaba mynta. Da kane ka ktien jong U Trai kaba U Mynsiem jong U Blei u trei ban pynïasuk ïa ki briew na ka jingïalong nongshun u briew bad U Blei. Kynmaw, naduh kata ka por kaba u Adam u la palat ïa ka hukum jong U Blei, naduh kata ka sngi ka jingïap ka jingtim ka la wan. Bad haba U Mynsiem jong U Blei u wan, u pynïasuk ïa kata ka jinglong nongshun u briew bad U Blei. Phin peit na ka shithi sha ki Nong Rom, lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 10 ka kren ïa kane. Ba U Mynsiem bad ba U Trai u pynïasuk ïa ngi ïa kata ka jingïalong nongshun jong ngi bad U Blei. Peit, lymda dei U Mynsiem jong U Blei ba pynïasuk, ngin long nongshun hi bad U Blei, hynrei U Mynsiem Bakhuid u la wan ban pynïasuk ïa ka jingïalong nongshun u briew bad U Blei. Ong ma nga, u briew bad U Blei. Mano ba pynïasuk? Mynsiem Bakhuid. Une u dei u briew, une u dei U Blei. Bad U Mynsiem Bakhuid u wan long hangne kum ka jingkieng. Tan ïa utai u briew sha U Blei bad u pynïasuk. Haleluya. Ha u briew ha ka sngi u pynïasuk, u ïam bad u pan map bad u long na uba khuid na ka jinglong pop. Amen. Mano ba trei, mano ba convict sha u briew? Dei U Mynsiem jong U Blei. Namar U Mynsiem jong U Blei u dei U Blei. Um kwah ba kane ka mynsiem ka leit sha ka dujok, ïaleh katba lah ban tan ha ban pynïasuk ïa ka jinglong nongshun bad U Blei. Katno ka jingbha, katno ka jingkhraw ka jong U Blei. Ngi kynmaw ruh shuh shuh, ngin peit ïa ka nuksa ka jong u, ngin peit ïa ka nuksa ka jong u Syiem David. Ha kano ka por kaba u leh pop, u pynïap ïa u Uriah, u klim ïa ka Bathsheba. Mano ba ktah ïa u David? Mynsiem jong U Blei. Bad u David naduh ba u leh ïa katu, u leh ïalong nongshun, une u David bad U Blei. Hynrei U Mynsiem Bakhuid u wan hapdeng, u wan tan ïa u David ha U Blei. Amen. Ban pynïasuk. Bad u David u duwai, phi da peit na ka Salm ka nambar kaba 51, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 12, ka kren ïa kane ka jingduwai ka jong u David, u ong, A Blei, to map ïa ki pop jong nga. Haba u David u duwai ïa kane ka jingduwai da kaba pynrit na khmat jong U Blei, hadien ba u amen, ka wan ka jingsuk ha ka mynsiem ka jong u. Haleluya. Ka wan ka jingsuk ha ka mynsiem ka jong u David. Phi sngewthuh beit lada U Blei u la map ïa ki pop jong phi. Ki briew kiba la shakri U Blei ki sngewthuh lada phi leh ka jingleh bakla, lada phi la ïam lynñiar ha khmat jong U Blei, phi sngewthuh lada U Blei u ong, nga la map. Kawei kaba ngi sngewthuh ka long ka jingpalei ka dohnud. Lada la pynïasuk ïa ngi. Amen. Nga shu ong ïa kane, ha ka por kaba phi leh pop, U Mynsiem Bakhuid ruh u don. U pasiu. Hei, wat leh. Soitan, leh, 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 leh. Ngim leh, leh, tang, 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 sa leh. Ba bun ki briew ki sngap ïa ka sur jong Soitan. Ynda la leh, ni ka la wan kata ka jingtip leh wang. La plie wang ni. Ni leh rium tu, ni leh rium tu. Stang sa babe. Hynrei da phi wan sha U Blei, phi pyndem, phi duwai, phi khang, phi ïam bad U Blei. Hadien katu ka jingïam, ynda phi la kylla ba mut shisha, U Blei hangtu u weng noh ïa kata ka jingsngew rem baroh. Beh noh ïa katu baroh bad u ai ka jingsuk ha ka mynsiem jong phi. Amen. Mano ba leh kane? Mynsiem jong U Blei. Bad mynta phi la dei khun jong U Blei. Teng teng da phi la dei khun jong U Blei, phi la ïaid la shakri U Blei, ni la long kum khun U Blei. Teng teng da phi leh sngewthait, Soitan wan nangtai wan. Hei, mem pat long me, kynmaw dang leh pop te katu katu ka tarik. Phi da tlot ïa ka jingïadei ma phi bad U Blei, Soitan nangtai na jingkhang u wan ban pynkynmaw ïa kaba la rim. Te ka dang ong, Blei, map ïa nga, te ka pop, Blei, map, map. Ha jingshisha U Blei u la dep map naduh mynno. Hynrei ka dei tang ka jingpynkynmaw. Namar tang na ka daw ka jingleh jong u, hadien ba nga la kylla ba mut, nga kum liap biang ha kata ka pop, oh, nga tip ba kata ka dei ka pop. Namar ba la leh, hadien ba kylla ba mut phi leh ïa ka pop, ka trei ka jingtip lem. Te ka dei, oh, pleng katu POP mo. Lem kumta phim tip. Te ka dei une u David u la ïasuk mynta bad U Blei. U Mynsiem Bakhuid u pynïasuk ïa ngi na ka jinglong nongshun u briew bad U Blei. Bad peit kaba khatduh kaba ngan pyni hangne. U Mynsiem Bakhuid u trei ban pynïasuk ïa ki briew. U briew bad u briew, ong bad nga. U briew bad u briew. Kaba mut para briew. Dei mano ban pynïasuk? U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u pynïasuk ïa ka jingïalong nongshun u briew bad u briew. Ka jingïaleh hapdeng jong u briew bad ka briew, un ym lah ban pynïasuk mano mano lem da dei u Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Peit ïa ka ktien ka jong U Trai ba ka Baibl ka pynkynmaw ïa ngi na ka shithi sha ki Kolosai, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 13. Ephesos ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 32. Sa shisien, na bynta ka jingmyntoi jong phi kiba thoh. Kolosai ka lynnong kaba 3, dkhot kaba 13. Ephesos ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 32. Kine ki ktien ki kren ïa ka jingïalong nongshun u briew bad u briew. Lada phi la dep thoh, peit shane sha nga, ngan pyni ïa phi ïa ka jingïalong nongshun u briew para briew. Ïa ka jingïalong nongshun ki briew. U briew, nga ong kumno? U briew u don beit la ki jong ki jong ki jingtlot ki jingbakla. Don pat de kiba ju shah kynnoh, shah kren, shah kdew kti. Te ïa kum kata, U Blei jong ngi u dei U Blei uba bha bad uba khraw. Lyngba U Mynsiem Bakhuid u wan ban ïeng hapdeng. Ngi la ïalong nongshun ne bad utai? Don kiba ïalong nongshun para briew. Hynrei U Mynsiem jong U Blei u wan ban tan. Amen. Katkum kine ki bynta na ka ktien jong U Blei, sa leit pule ma phi ha ïing. U Mynsiem Bakhuid u tan ïa une uwei u bah, ïa une uwei u bah, ban ong, ïasuk noh. Amen. Mano ba trei hangne? Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad ngan ong ïa phi, ngan peit beit ïa u briew uba kynja mynsiem kaba ngi la ïa sdang naduh mynne mynsdang. Une u briew uba kynja mynsiem, la u shah kynnoh, la u shah kdew kti. Utai, ngan ong ïa phi, utai u briew u bym pat pdiang ïa U Trai, bym pat ithuh ïa U Trai, une u briew uba kynja mynsiem. Katba u nang shong lane u nang duwai lane u nang leh ïa ka ktien na U Blei ka wan, U Mynsiem Bakhuid. Hei khun, ïasuk noh, pyndem noh. Bad une uba kynja mynsiem, balei? Don U Mynsiem jong U Blei. Ba nga la pyni ïa phi ba sdang mynne. Une u briew uba kynja mynsiem u leit ong ha une uba kynja doh, ju ong kumta mo, ju ai nuksa hangne. Bad u ong, map noh ei ïa kato ka jingbakla jong nga baroh. Bad une uba kynja doh barabor um ju pyndem. To, sa ïoh mo. Te lada phi la pan map, ka shong ha phi, ka shong ha uta. Phi map naduh dohnud tang shyntur ruh, ka shong ha uta. Uba na kane ka liang u la pynkohnguh ïa U Mynsiem jong U Blei. Ka jingpynhiar kput kam dei shuh ïa une. U Blei un pynhiar kput. Haleluya. Mano ba leh ïa kane ban pynïasuk? Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Amen. Phi ïohi, barabor ngan pyni ïa phi ki briew kiba kynja mynsiem ki pher. Ki kloi ban pyndem. Bad ngan hikai na kane ka jaka kan ïarap shibun ïa phi. Lada bakla kiwei ma kane phi kiba kynja mynsiem, ong map ïa nga, suk kloi bha. Bad lada phi leh kumne, ka Baibl ka ong long kumba sliew shawla hangne khlieh. Haleluya. Phi da peit na ka ktien ka jong U Trai, na ka shithi ka jong u apostol sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12, ka kren ïa kata. Ngan da pule ïa phi kane ka ktien jong U Blei. Hei kane ka por ba ngeit kan long ka jingkyrkhu, ka jingmyntoi kaba khraw. Ka dkhot kaba 20 ka ong, 12 dkhot ba 20. Hynrei lada u nongshun jong me u thngan, men bsa ïa u. Lada u sliang, men ai dih ïa u. Namar da kaba leh kumta men kynton da ki rnga ding barhem halor ka khlieh jong u. Haleluya. Sliew shawla. Amen. Peit, ka Baibl ka hikai beit ïa ki briew ki jong U Blei. Amen. Ym dei ban leh kylliang te, nga la ong ïa phi naduh mynne, nga la pyni ïa u David. U briew ba kynja mynsiem u David. Saul briew jaka doh pura. Hooid, David ruh u dei u doh hi, hynrei pat de la synshar u Mynsiem jong U Blei. Ta ka daw lada utai u nongshun u thaw jingkynroi ïa phi, thaw jingkynroi ka jingkynja ïa phi, phi uba kynja mynsiem, ong ka Baibl, leh bha, phi donkam phi dih sha ba phi thngan. Ïa leit restaurant. Da pan sha ai da shaw snong. Amen. Ka Baibl ka ong kumta, u Paul u ong, ynda men leh kumta men ïa kynduh lynti, men leit haei? Ta kane mo. Da kaba phi leh kumta ong ka Baibl, long beit kum ban da sliew sha u la ka mut, long beit kaba U Blei un trei. Phim ktah sih, bakla ma phi sa pan map kiwei. Ha? Lah ban ong, "Bad ngi dei mlien tui de. Phi ïam dei uto ba leh." Hynrei ngan ong ïa phi, na ban thiah shibit phi da phai san dong ba khnang phi pat ïoh thiah. Phai kum tu ruh em, tu ruh em, tu ruh em, tu ruh em. Mar balei? Don beit uba trei. Ta ka daw da phi la tip ïa ka ktien jong U Blei, suk. Pynrit, pyndem, pynïasuk. The rest, Blei u trei. Ka Baibl ka ong kumne, dkhot ba 19 phi da pule kane kajuh, Rom. Lada phi ïaleh noh ma phi pat de, Blei u la lait. Ka jingpynhiar kput, Blei u la lait. Namar balei? La leh hi da lade. Sha ka ban ai ha U Blei, la leh hi da lade. Te U Blei u ong, sa leh kumno, me la dep leh hi da lade te. It's up to you. La lait, hynrei lada phi leh bha, kloi ban ïasuk, ka jingpynktik, ka jingpynhiar baroh ka dei na U Blei. Haleluya. Amen. Amen. Trai, kyrkhu ïa ngi kane ka por. Nga kwah ban pynjrong tang ba ka por ka la ïaid. Haleluya. Mynsiem Bakhuid u dei u tynrai jong ka jingpynïasuk. Nga kwah ïa phi ki khun jong U Blei kiba ju ïohsngew man ka por ïa ka jinghikai na ka ktien jong U Blei. Ym dei ban shu ïohsngew kaba ong ba ka sa leit noh ka sa jah khlem pyndonkam. Pyndonkam. Pyndonkam ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ka jinghikai kaba kordor na ka ktien jong U Blei. Bad kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi, ïa kaba mynta bad ïa ka ban sa wan. U briew uba ïaid beit, uba leh bha, la phi shun sa kano kano ruh, ka hok kan ïeng beit. Amen. Ka hok kan ïeng beit. Namar ka hok kam ju shah rem. Amen. Blei un kyrkhu, Blei un ïarap, ngi sa ïa bteng ha kane ka taïew kaban wan.